Shibenta ban lom ban lang ki khon samla jong ka shnong ban wan ra ya ka jingye ye bat ka jingye tali padeng ki khon samla ka seng samla shnong paham sim ha ka shi tarik no pra arjar ar kala penlong ya ka tamasa lekmen kabala tip kom ka paham sim Winter Fest 2022-2023 ha ka bakatei ka tamasa kala poino syaka bakot ha ka nyau tarik no pra ukla lengkot arjar lai ha ka tei ka tamasa lekmen la penlong ru ya ki jingye kop baper bala penlong ru ya ka jingye kop thai bha breu bat rangkan sai ka shnong lane Miss and Mr paham sim bala shim benta shit raham da ki khon samla jong ka tei ka shnong kan thai bat shin rang ha ka jingye kop thai bha breu bat rangkan sai ya ka nam la du jong ka Miss paham sim la yora da ka samla ma phidalin khongjo ya ka nam Mr paham sim la yora da usamla Alden Donald Carling do ha ka tei ka sngi penkot ya ka tamasa lekmen lawan bansaki da usamla Ferdinand Khar Kamni President KSU North Khasels District usamla Louis Sterling do President FKJ GP North Khasels District ubak Marcus Martin President HNYF North Khasels District urang ba shnong ba Jedwin Lingdo kinong yalam jong ka seng samla ba kentup yau President usamla balabu skam marbanyang lembat ki paj ba nong shong shnang nice kum kane ka festival kadon ka moto ka jokhi ka baong sandur nalarumpai lane nashlam ngaso kane kadai kaduksa ka babatam haba nyinmi pat nakabar jong kasnong najong lane nabar jong kaying gajongi ngiron kam bantani ya ka jenglong ka babatam jongi na laying nalarumpai nashlam Saisin pat kanyo ban organize ya kani ka jingia kendulang jong kidong maper hagane ka kilemat ka bamenta